Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka-film Raibi kabala akno Arman Desiar kan sepelat no ya music video ya kabala ai kerteng Mr. Shillong ha ka khat waiter unok pra arjar arpulai ha ka por Sanbaji Janmate ha RW Production YouTube channel. Ya gini ke jing ruai do Arman Desiar haringkat ki puran ke Sherilyn Kongwar San Million Maori Meda Basayomoj Rishisha Minsong but Daisy Maublay. Ke jingmut Mr. Shillong kalong ban pensa nam yaki breu ki bana Meghalaya ha baki sa shabar ka jela baki de ban kinmau ya ka sor Shillong. Shillong yang aki on. Thì nên con sống số này ngủ bê trai cái rát bula apply cái lần tí bằng nhiều này còn độ lang cũng nè thì ngọc bị thu sai là đi kerteng zoa đi rikinis di siar thì ngawan hang nemen tan naga liang jong ka 2D2L entertainment haga jing trai lang bat ka RW production naga penta kwe ka film khasi ke jongi ka bang as dana pedeng ka post production menda but te ka thong ba khmat e mentang iwan hang ne long ban ni thu shpi ki pal ba ki ba sai kersan man ka por shpang jing plai no ka jongi yakne ka we na pedeng ki music video jong ka film Raibi ka ba ai kerteng Master Shillong nga kerteng pidang lar stealing do te nakaliang jongi ka RW production ka jing trai lang bat i 2D2L entertainment tingi mot ban ya pelat no hasan ya kan ka video music video jongi ka ban ka Mr. Shillong naka film Raibi. Ni ko am plan na ngajirwa na marba mental adap dul benedit ka basa kalong stang ka background music te bat kiting penpiang kijri jinat tuktak khndiat kumtu hi ndai ka film ka bede ting adap shulot ngi adap benedit lon te mental pade long ila kwai bangin plai no sekane par ko ke jirwa na lor ka jingroi shabi jingi ka bere na ka film Raibi mental ka ne ka dei pat ka wes ke jingroi shot naga film Raibi hi kablai kerteng Master Shillong ya kene ke jingroi ngilai mud ngilai bu ka tarik ban plai ka khatway tarik jone brai Desember ha ka por san beje ha RW production channel thì có phim phải làm này Ya sudah betray lang haka RW RW production. thì có một phim một full support plan này người ta phim Ya su ai hi ka badan kalat ka por tu mo. khi xem quạt phim nó đang ấy phải chịu một cái sang này phim nó phải để ý Su kersan ka ba kum to. Jadi than ba. và cái phim thứ ini mana ba anh này phim ha kene ka film ke male actor laingot kidan Arman badi peraconga manga badi Golden Susyang thì ki kenthei actress bade ki bun hi Bari Shisha Mulong San Million Maori Sherilyn Kongwar Meda Basayomoj Rishisha Minsong nang ta Daisy Maublay Jessica Kurba bat kidan ro kiwe pat kiban tsai i kene nga shithu tang kibalong kibadan hakane ka music video kane music video kade chenrang main Arman bat ki baro hi to ki actress ki lanjar kerteng beli phim rak lang bon mà kene kalong katkum ka jingdawa jong ka music video bakade balong kumta tengiru ingi haban ban priwandur katkum ka story Master Shillong play kertas Master Shillong ya kateng Master Shillong namar ba ngi kwa iwan pensana mela ka jong ka Shillong ba menda shibuno ala dangi play shabar langi play po China ni play sana sino ka jakaro longim de ken bangin klet no ila ka jong te ailat ba kiwe ki ba ya pule lang te ka jakaro ken tip ba uniu de na Shillong ken khot Master Shillong tela dakiwan po Shillong rukum de pat bakin keren no ka tin nong we ne ken klet no ka ti dustur la den de kri ban tip ila ka jong bo im Shillong usa Shillong ukha Shillong ude belong kum tahi te na takadaw ngasai kerteng Master Shillong khnang bagalong kan im ka kerteng ro kan khnang ba ke ka ba ngidon hala ka jaka kan ne kan sa kum tahi
Kau itu mana Master Shalom? Kita batai Master Shalom. Mrs. Shalom ni, Miss Shalom. Kau ni apa bangsa? Kau ada mana Miss Shalom ni? Master Shalom. Sini kamu try lawan pelat yang sekarang Shalom. Next ngaruh kompatib ke story like kawan ki kajing trash dom jeng I balai trash dom hana mentakan ni ke film jeng I mo. So tengah ai kuble ye iru bila la pelat bor kenang mengina mentakan ni ke film. Dia kum tu like kata jeng kelifi ba ong balak. Langsung nang jawab nama balai. Nama ka idea kala along the way pi. Kam syong dia kata ka ong jing ka story bini penlihat yang maybe next time dia bini nak mesti silau dengan dia show. Shalom yang hati Allah. Kita sama kibiyanya nado bertai hadu social media. Tapi tu ini mana berway ni jeruan. Yang ni jenuai lah ruai Arman Disya. Nomor kedai jenuai function kedai ka entry song jang ka film. Film tu no, belum lakukan demo no. Kam ka bangil emot ben thmo te try banai feb jung arjar arsa ban pelai. Hadu ban adep ka CVFC, hadu ban adep ke UFO gini kita kan long completely kan dep kumtai long ban yo ban pen eta. Hai ketem Raibi. Balik, aja problem yang ini, Raibi. Terai bi ngisutu hi ba kadai ke jing hiar pateng ka pateng jang kilong shwa man shwa ki mi ki kpa tingamla hi ban ngani thu sani janai hangne na mar bala da ngai thu no hangne kalong ba kila tip no ek story la da kman pe shur kala biang hi pe henre kalong ke ek banga ngabu hangne menta long ba ngapan ga jing kersan pi ki pa ba banwan sakhi ni ka kantin ka ba ki teman ki sai ong ba kadon ka raibi kabang ingin supply no shen te karpat ruba pin ailang ka dikesan ka jong phina mata kani ka Master Shalom ro gam batai thik ngam batai thik kuma batai hapo ka music video handai ka shi batai kan ka general Click shoot, Master Shalom shoot sora Shalom kita hi bada wareo la kham biang hi lai kat kum ka Terus apa selalu Raibi. Karaibi nang sedang men-shoot puna house nem arjar arpo ti hang to pade kawan no saka lockdown. Di komponen itu benar Raibi. Raibi. Raibi yang ada kadai katai ka jinghir pateng na ke long shaman shamo ba kumbangi kasi nem de tamangi kasi ru ki chat ben ki dani kata Raibi mo. Like kani ka Raibi te ha ka jing so thu jonga pade kadai ka ke kaba sniu na kaba bahir be inaki kun pateng ke jongi kan Cukup berkeniat ba Reki jaka tizar ba film pelai. Shillong, hey Mr. Shillong, hey Mr. Shillong, hey Mr. Shillong yang akiong tatang tay kaba full gamot sa info music video Khatway tarik for Sandaje hapo 2DTL Entertainment. Shalom yang hati Allah. Kita sama kibiyanya nado bertai hadu social media. Di Krisbon kun ini kaji keran jangan wapi di kau gaya jikar pada pi ba. Kerpat ipi baro kipat ba kibayo ingi menta kumni like sungguh ya one ya kesan lang ingi
sa sisian pat bangin nang kyo kam sha kamat in laban pin ibiang show sa kiwiki jat de kiwiki banta ling ba ka film la ni music video ro kumjo dia sa sobaban ya like but subscribe lang kulesh one Tagal yang junga sa sin soban kerpat jori pigi pa nyong kersan la kersan man ka por ini di sungobha ba ka khatwe tri porsan baje bo RW production channel subha bani page yakani ka music video ka bai karte Master Shillong but amdai ta ba pin page re se raul ban share ne ban sam ki perlok ki jong phi khana ba ki perlok jong phi ki tip lang yakani ka music video na markani ka music video ka jingroi jong kani nglasna khana ka ta ka dor ba kandir ka jingroi shan na kam ta ka jong phi pin shot New Year ki boss ye picnic shane shata ima te tangata hinga ko apan kerpat phi khublai shibun ifi barak